Ka Briew badu Iakjakor. Tengini apa Haka Baibl Kumno kaong. Barlayo iya kata kata Khlaw habneng Ka Briew belakup dekat sengi badu penai habo kejat jongka bad halor ka kli jongka ka pansengat dagi khatar ki klur bad kata Ka Briew habak lapun kun bad kelak angjam haka basu kun bad haka ba pang shitom ban kha kun Balai is kawai bat kada Khlaw habneng hakami Iakjakor basau ba Khlaw ba don nyau kli ba spau rang ba halor kita kli jong henyo ki ban sengiat bat utau Iakjakor ula yeng khamat kata Ka Briew ka ban sakha kun khnang ba unda kala kha unyo bamdu ya itai khlung jongka Teknik Ka Briew kalapun kun bat kan sakhayu kun chenrang uban sasan syari kan jaban reu baro da uding sensar nar tel arong no arte di tai klung jongka sha U Blei bat seka khet jong u te dei manu tau kun chenrang ya ka bakata Ka Briew ka kha bat uban sasan syari kan jaban reu baro dei U JISU namar don Briew haka patei ya ka ba larong no sha U Blei lane uban syong haka khet jong Blei dai tang U JISU te kumbala ya thulpa hagi babon Haka Baibl te udai U JISU uta usim lane uta no sensar le uba sensar da uding sensar nar kumbala ya thulpa Haka Baibl kitab sam kanong ka art khat ka khandai men pen kenya ki da uding sensar nar men pen wet yaki kum yo khu khandau e U JISU pen kenya lan pen jot kita ki bayale percaya u lane ki bombs ngech u namar baudai U Blei belawan long Briew hakane pathei lakha hukum U Briew bad ula pen rengkat tu realade kum U Briew ndai dei U Blei te mentang ya peja kane Ka Briew dei mano kata Ka Briew lane ka mut ayu haka Khasi bad kumno Ka Baibl ke thu spangane Ka Briew te kane Ka Briew hangne ka ithuh Ka Baibl episodes nang pesan khot ka ba arpusan hadu arpu hreu ki shenrang tu i jela ki tengah kumbau khrisru u Iakaka balang bad ul IT no ilade dengan tajong ka ba onyo pen khujaka bat habala sajaka daga jingsait ka ka ktien la saj yaka ka mumut Iaka balang lene yaki Briew ki bangi chau shisha ken Ka Briew Haka Baibl ka mumut ka balang lene yaki Briew jong U Blei te hani la pasau thu ling ba Ka Baibl hi ke thu tekane Ka Briew ko long tang haka Khasi dei haka jaj ben reu Israel U Blei ola jet khat ar jaj ki Israel ban long ki Briew jong Blei bat U Blei ola jet khat ar ki apostol ban long ki nong phlaj phangka balang jong Blei te haka ne ka jaj ben reu U Blei ola wan long Briew haka prathei bat la kharu yaw taw khun chin rang haka ne ka jaj ben reu Israel bat u balong U JISU KHRIST tekane Ka Briew ka ban kalalong ka balang jong U KHRIST Ka Briew ko mut ka balang te sapeja ni ka video hado ka bakut kena ba pen sautu te hani la ba sautu kitab Jingpynpaw ko nong ka ba khat khandai khot ka ba nyo tonginya kemen bat tonginya shat kemen bat tonginya ai ka buram ha U JISU KHRIST na ba ka jingshong kurim jong ukhu nang brot GALATIA utaw dai U JISU KHRIST bat ka tanga jong u kalat khre ilade hakane ka balang ki don ki Briew te kita ki Briew ki laya pan khre ilade namar ba kane ka kalong tang ka Khasi handai ka thaush phang kita ki Briew ki bron haka balang ki ba ya pan khre ilade ban ya shem ba U JISU KHRIST ne ki bala mi pat ningkong sebneng bat kin ya shem ba U JISU KHRIST unlong kum utunga haka balang handai haka ta balang don ki Briew ki para banget te hangni nga try ni so thu shphang ka Khasi shphang ka ni Ka Briew ka badai ka balang kane Ka Briew ka yang Khasi ya ka balang bat haka balang ki Briew te la ja ayu ya kita ki Briew tingin pa Ka Baibl Kumno ka ong hangni so thu ba ka ne Ka Briew ka long
balang bat Haka balang don ki Briew namar kane ka daw ka Bible ki ithuh bat kata ka Briew kala phet yap sha kari Khlaw bat habaron ka jika yak bala kre yak ta U Blei knang bang tan yo psa yaka shi hajar aspan ru phau sngi tenga try pyllait yu sngau chpang kane ka Briew ka ba phet sha kari Khlaw ndai kane ka dai tang ka pharsi ka theu chpang ka balang kane ka balang ka mut ka Briew kane ki Briew kala phet yap sha kari Khlaw hak por ka ba ningkong e ka Jingpynpaw kala sedang nadu Jerusalem Haka bagi Briew kena siap penyap namar ka jingphla ktien GISU namar ba ka jing sumar ki hukum jong bat ka jing ki babun ya ka ba ki Briew ki syap namar kata ki babun ki Briew ki phet sha kari Khlaw ka Briew ka mut ka balang namar ba ka ne ka Briew menshwa ka ba thau chpang ka balang ka phet yap sha ki ri Khlaw namar ba lei kumha kini ki por jong nero kumha kini ki por jong kini ki sim te ki babun ki Briew ki syap penyap ki babun ki balang ki syap penyap kum ka balang asmirna nang ta ki babun haka history la da pyllait pule Phin lap chpang ka jingpynpaw ka Beh Beiñ Iaka Briew ka mut ka jingpynpaw ka jingpynpaw ya ka balang ka mut ya ki Briew ki ba sumar ka hukum khamtam haka por jong ka pagan Rom ki babun ki yap ki Kristan ka mut ka balang ki syap Jingpynpaw ki syap Beh Beiñ ki syap pun jat ki jingpynpaw la pyllait pule ya ka history ti hadin ba lakut ka Jingpynpaw jong kini ki sim pagan Rom bat la sedang sa kane ka way bat ka Briew ka ba kup ka ba phong da ka jan sabtu bat ka ba syong halor umar Khlaw te kani ka Briew ka dai ka balang namar hang ne don arngut ka Briew ka way ka Briew ka ba dai ka balang ka ba shisha bat ka way ka Briew ka ba dai ka balang ka ba bakla ne ka ba kai bakla bat ka balang ka ba syong halor uni mar Khlaw u ba saw hun lani halor ta u dragon u Iakjakor bat kani ka Briew kala penyap ya ka way ka balang kum haki pol middle age bat haki pol menshwa ki babun ki Kristan ki syap penyap ki babun ka Bible thang haka ding bat ki babun ki syap sedin pasi ki babun ki ba phet sha kari Khlaw namar ba ka Jingpynpaw ha kani ka Briew ka mut hang ne don kane ka way ka balang ka ba Beh Beiñ Iaka kane ka way ka balang ka mut kane ka way ka Briew ka ba Beh Beiñ Iaka kane ka way ka Briew namar kane ka datang ka pharsi namar kane ka daw kane ka Briew ka ba penyap ya ki Kristan ki ba shisha ki ba sumar ka hukum jong Blei bar ki ba phlai ki jingphla U JISU bat kini ni so thu hang ne ba ka jakat kum ka history kum bale thulupa bat kala long kum ka history te haka baning kong ka Bible ke thu bang kala don ka thama habneng u mai kher bar ki anger jong u kylla thama yaune u Iakjakor te uta u Iakjakor ru bat ki anger jong u kylla thama bat ki anger jong Blei te hangne ni so thu ba haka baning kong ka don ka thama shwa habneng ya ka ba u soitan u yale te hangne ni so thu ba haka sngi ka ba ningkong u soitan u layale thama habneng Hendoi haka sngi ka bakhadu u soitan un yale thama hangne ha khandau te hangning la basau thu ha kitab jong u Daniel konong ka ba khat ar khot ka baning kong ter haka ta kapur un yeng u Michael u tau rang ba bakraw u ba yeng na ka banta ki khun ban reu jong me bat kan long ka por ka ba jinjar kat kata shimla don nadu ka ba long ka jaj ban reu bat hadu kata kapor te hangning su thu ba kane ka jinjar ka ba ngimpat ju I ne kampat ju ja nadu ba la long ki jaj ban reu ka prathei dai ha kane ka si ka bakhadu kane kan ja ha kata ka si ka bakhadu namar ba une u soitan un panlong ile thma ne un lum ya ki jaj ban reu ban ile thma yo sim ki sim ka mut ya U JISU hendai kim job ka Bible ko ang ba kim job hendai la bread ya ki shakapung ka ding te hangni su thu ba ka baning kong soitan u ile thma hapneng hendai u klam job but ula here seneka khandau maru Blei ula pan hap chpo khandau but ula syukor ya ki Briew but ha ka si ka bakhadu ru ula thmu bing ban ile thma but usim ki sim hendai la ong ka Bible ba u klam job handai la job da kita ki ba yap na ka banta U JISU na ki ba phlai U JISU te mentang ya peja ka Bible de u ta u Iakjakor lane uta u dragon kemba ki ong haka ktien English te hangni phla ban tip de u ta u Iakjakor te la shopno arsut ya ta u Iakjakor ba kraw uta u de u gentleman ba tu bala khodu suj ba tu soitan
u basyukor ya ka pthai barok ka wei la shop no arsut ya u shaka khandau bat ya kita ki anger jong u la shop no arsut lembat u te hangni pratip u Iakjakor u dei u sentamen u suj baru soitan namar bau ne u Iakjakor u la thmu ban bam do yaw taw khulung u balang U JISU hakapor ba un kha handai Haka Baibl Kumta rong noi u shaka khet jong blai ka mot u klem la pan panyap handai U JISU lai ti no ila de panyap halor ka ding phna namar ka pop jongi namar hangne lai thulpa na du ka port u isaya konong ka basan pho lai du khat ka basan handai lapan mong yaw ne namar ka jingring kang jungi lapan lewat ya u namar ka jingle bom hok jungi ka jing pensitom ka jing suk jongi kalalong halor jong u hangne ka jing pensitom ka jing suk jongi kalong halor jong u bar ka jing jingam snam jong u lapan khia yangi ka mut ka jing sa ding phna yaw JISU halor ding phna kalong ka jing pen khia yangi ki bange chau namar kani kalong hukum ka jing kenya aingu daw taw khun lang brot uba klem don kono jing tho briel ne klem don kono ka basniu hendre namar kani ula pandep ya ke kembali thulupa te lari nge chau ngiyo kata ka jing em bom chukut te hane phiu u ne u sentiment te u sentiment u balong u Iakjakor u balong u soitan u balong u suj te u ni ula syukor ningkong haka bat ka Bible ki ithuh kumba ngala de pule un sa syukor ya paro ka wei ka prathei te hangne ka longkum ne nganya thu khana khandiat khana bangin sautho te nadu ka kitab Genesis nonga ba light khot ka bakat saw kharsan te hadin ba une u sentiment ya ka bangila tip ka Bible ka ithuh ba udai soitan udai suj udai Iakjakor te latim yauni nagijing thau baro namar ba ula syukor ya ka bat ya ka baro ka wei ka prathei ka Bible ke ithuh bat hane ngila ba sauthu ba U Blei lo ong ba baria ka jing shun ngan bu hapdeng jong me bar kata ka breu hangne ka theu phanga balang lani ki breu lani ki judgment reu Israel te hangne ngi sauthu bat hapdeng usumbai jong me hangne ka theu phang usumbai jong soitan bat usumbai jong ka theu phang usumbai jong kane ka breu ka badai ka balang lane ka ki judgment reu Israel ya ka ba U Blei ulajit namar ba U Blei usumbai jong kane ka breu ya ka ba ula pen kha lane ula wan long breu U Blei hi hagane ka prathei utaw dai U JISU uni usumbai jong ka un pen lawet ya ka kli jong me ka mut un pen lawet ya ka kli jong soitan bat me men pen lawet ya ka khong dong jat jong u te hangning so thu ba u soitan u pen mong ya U JISU halo ding phna handai umla ban panyap I gamba u yap handai u mi pat namana gade ngadaw so thu u soitan umla ban yale bat u Blei u pen jot ki breu u syukor ki breu handai umla ban u pen jot ya kane ka breu kamut ka balang lane ki judgment reu bat u syukor ya palo kane ka prathei handai ban pen ya ki breu kalong house sambai jong ka ha lengbak ha kane ka judgment reu Israel U Blei lawan long breu ban pen ya ki breu te hangning la sauthu kane ka breu kalong ka judgment reu lane ka balang ya ka ba U JISU ula bu ne la khot ka balang ka dai tang ka jingalang Jingshisha U Christ lane ka jing ya senglang te hangne ka mut bala da kinu ki breu ki badon ha kane ka prathei ki badon ha kinu ki niam lada ki la kala ki bahaba ki leo sngew ya khobor jong U Christ lane ka kosper te haba ki la ya senglang ban man mane ha U JISU Christ te kata kala longa palang jong U Christ ka bamut ki breu jong U Christ te haneng so thu handai lada ki la ya senglang ha kanu ka balang handai ka jing hikai jong ki kam long kat kum ka jing hikai jong U JISU Christ te kata kam dai shu ka balang jong U JISU Christ handai kala dai ka jong U soitan te haneng so thu ngi haban sang thu ya ka ba ka Bible ke thu te hang tang ngi haban ya thu namar kani ka daw don ki ba ong ba ki breu ki ya ben niam palat dai da ngi lej play ka Bible pat ngi haban ya thu ka ya ka ka ba dep cha lani ya ka ba la jaha ka history lani la jaha ka jingthulupa ka Bible ke thu ba u soitan u yeng haka kti kamon jong u kum unong yale psa
bat U JISU hiru ula yathu bat ula ong te ula ong haki ngalayo I ya U soitan bat ula hukum kaleli na beneng te haning so thu ba U soitan uda wan hier na beneng bat uda yat kaleng sodong kane ka pathai te uni unong ile pasha u balong U soitan ko musing ukurhu U yat kaleng uda wat khnang ya noru ba unda yo nguj teli lani penyap lani syukur lani yalam bakla kumta tetel namar baka Bible ke thu ya ke baro na du sedang hadukut te namar kene ka dauk ka ong bat ngalayo sengiau ya ka ketin bajam habneng ka ba ong mentalawan kata ka jingpynpaw bat kata ka bor berkata ka hima U Blei jongi berkata ka bor sensar utau Khris U Khris jong U na bala shop no ya utau nong mudoi ya ki para bangai jongi U basaj mudoi ya ki Haka U Blei jongi mensengi ban menmit Teu niu de tau Iakjakor u niu de tau sut biseng temen u basaj mudo ya ki para bangai menmit pat mensengi henai kat sapoi kapor ka Jingpynpaw berka jing sensar bat ka hima U Blei bat sa shop no ya u niu Iakjakor syakapung kading namar ki ai baro ki jing sniu hagan ka pertai dailing ba u niu Iakjakor u biseng temen bat U soitan U bala ya lam ya ki Briew u bala pensniu ya ki Briew u bala syukur ha ki Briew namar kene kata ka Jingpynpaw pat ki babun ki jing sniu ya ka ba ulale hadai un shop no yone ha ka we si ha ka si ka ba khadu namar ki ai baro ki jing ja ki basniu ha kene ka pathai ki long lingba uni U soitan U Iakjakor U besentamen te uni ula syukur ya ka balang ula syukur ya ka niam ula syukur ya ka hima ula syukur ya ka Jingpynpaw bat ula Beh Beiñ Iaka palang bat ula penyap ya ki Briew te lingba uni U soitan ula le ikni ki bono ki basniu ha kane ka perthei te ladang imdon ya U JISU te U soitan don syukur te hangning yu I ki masa jabiang ya ka balang ka shisha ya ka balang ka sumar ya ka ktien jong Blei ya ka hukum jong Blei bat ka history ka repeat ka Bible ko lani ka jabiang ya ka ba amdan ke ba tmai hapo ka baneng ne po ka khandau hanrei ya kata ka balale ya kata le biang te hangni I ya ka masa jaha ka balang hagi Briew jong Blei henrei la job no maki namar ka snam jong ukhul lang brot la job no da kita ki Briew jong Blei ka balang jong Blei ka ba shisha namar ka snam jong U JISU bat namar ka ktien ka jingphla jong ki namar ka ni ka balang ka ba shisha ka phla ya ka bala de tulpa bat ya ka bala tho kim sim le ya ka jingim jin hadu ka jingjam namar ka ni ka dawngi ithuh ya ka balang ka ba shisha bat ki Briew ka ba shisha jong Blei namar ba ki phla bat ki syayap na ka bata U Khris hang ni ka Bible ki thu napa kumta to ya kemen ko ki benang bat phi ki ba syong haki kordet ya kata ka khandeu bat ya kata ka durio na ba utau su jula le hier hapi U badan ka jing pitar ba Khlaw na ba ulatip ba udon tang khendiat por ka Bible hang ne ko ong ba kordet ya kita ki ba syong hagane ka khandeu namar ba U soitan utip ba udon tang khendiat ka por haki sei ki ba khadu ban pencitom dan ban Beh Beiñ Iaka palang dan ban penyap ki Briew handai kordet kita ki Briew ki ba syong ha kane ka khandeu ne ki ba ya ka parthei le ne ki bom sim la kala ka bumut le ne ki bom sim la ngej ya ka gospel le ne ki bom sim apply U JISU kordet ya ka parthei ya ka khandeu ha bo ong kordet ya ka khandeu ka theo spang ki Briew lene ki ba syong ha ka parthei bat kordet ya ka durio tingina pe kita ka durio haba ongka lene ka durio ka theo spang ka hima ka theo spang ki Jingpynpaw ka theo spang paipa ka theo spang ki Jingpynpaw bat ka theo ru spang kane ka jaka ya ka ba kane ka nuti ka syong hendai kordet ya kita ki babut ha kane ka hima ya ka ba U Iakjakor ula pentrekam ka Bible ko ong bangim de ban kuslai handai torwai kopi ki beneng namar utrai ulale yakane torisa kopi ki nemra torwai jam kopi ki lom ko ka Khlaw bat uding bro ubahaka namar utrai ulasus pa ya U Jacob bat un pendon burom ila de ha Israel namar ka jingjenjar ka ba kampat jujan nadu menu handai utrai un suspa ya U Jacob hai taki sngi
Iakaba Iaka balang la ban beiñ dau niu Iakjakor le niu utau mara Khlaw ingin sebatai Haka kapor chapang gini kenang bengin sautu mentate kadai tang Haka neka Briew ka Bible ke ithuh torwai ko kipeneng batolek kemen ka thau chapang torwai pi kiru kut batolek kemen to kang ru dak barwai ko kilum nabau try ura pentengen upailang unisin eru yaki bajen jar de hang ne ka Bible kumbal da bitulpa de man ba utau Iakjakor ula yo I bala shop no arsut ya u shaka khandau ya u Iakjakor la shop no ya u shaka khandau haba ula don Haka neka perthei ula Beh Beiñ Iaka neka balang Iaka neka Briew ka bakha khun chenrang de uni u Iakjakor ula don Haka neka perthei uni kusuj soitan bat ula Beh Beiñ Iaka balang kaba shisha kaba sumar ka hukum jong Blei bat kiba pyllait U JISU kaneka balang ka Briew ka bakha yo ne khun chenrang utau de U JISU te hangni ngi I ba kaneka Briew kala phat biang shakari Khlaw kumba kala long Haka ningkong kibabun kylla yap Henry haki singi kiba khaduru kan jabiang kumta namar baka history ka repeat lane ka jabiang onga Bible del ai Haka neka Briew artaligi thapniang jongka pukni bakraw bakanda yo herno shaka jaka jong shakari Khlaw shaka jaka jongka haban sa ya ka shia batkiya bashitang ya nakmat utau busen te ngila tip yo ne busen bo deyu e kumbang da biatu chakmat udeyu Iakjakor deyu ne busen temen lani une Iakjakor ya ka bakane ka we ka Briew ka shong ula Beh Beiñ Iaka neka we ka Briew ka balang bat kila ha pet shakari Khlaw kumbale tulupa kitab jung Daniel ru de hangne ru kumju te hangne piu Iaka neka Briew ka pet ya biang shakari Khlaw lais nem steng shia bat kiya bat steng ya ka mur lais nem steng ka pet shakari Khlaw hakmat jung uneu sentiment te kumba Haka kitab jung Daniel ru kalaja kaneru kan jabiang namar ka history ka repeat te hangne na du kasnem sans pala pra edi ka Jingshisha jong kaneka paper rom te kala penyap ki papun ki Kristan Haka history lada pil tip lane lada pyllait pole Phin tip te hadu kasnem shejar news pa kanai pra edi kala kutno ka Jingshisha don bor jong une paper si lane u ka paper rom te lada shimno sans pa lai pra edi ha une shejar news pa kanai pra penyo shi hajar aspan repo sungi te kane kala pendep ya ka jing tulpa au kitab jung Daniel kanong kaba henyo kot kaba arpusan bat Haka si ka bakaduru kan jabiang lais nem steng handai ngim patla ban ken namar bakam baca handai ngila ban shupei nuksa hangne te kumbala ja haki balang ki ban ningkong te haki si ki bakaduru kan ja kumta namar ka history ka repeat lene ka jabiang onga Bible Daniel konong ka bakhat ar khot ka bah nyo bat ngalayos ngeu ya uta U Briew ubala kup ka janjinen ubala don halor ki jongka wa man bala ra yakti jong u bat ka kti keding jong u shabeneng bat ula smai hauta ba im halakrta bat kan long shipo ki por bat steng por te hang neru ka long lais nem steng hakita ki sigi bakhadu bat unda kilaya penduk no ya ka por jong kita ki Briew ki bakhuj ya kani boro un sapendep te kani ru kan ja ha kita ki bakhadu ya ka ba ki Briew kin sapenduk no ya kita ki Briew ki ru khuj ya ka balang ka ba shisha pat hang ne ka Bible ka ithuh shai naba phala ruis cam ya ka ktien ka Jingshisha jonga te ngala ri kan dong ya pha ha ka ta ka por jong ka Jingpynpaw ka pansa jalong Haka perthei baro ka we bantan ju ken ya kita ki basyong Haka khandau te hangne ken ka Jingchitom ka balang ka Jingtanju ya ka balang Hato ki Briew ki U Blei ne ki U tau marat Khlaw kani ka Jingtanju kan long ha baro ka we ka perthei U JISU ula ithuh ngala koren ya kini ki ru happy ba Phin yo ka Jingsuk hanga Haka ta ka perthei Phin yo ka Jinghisha hendoi to long shilur pi ngala job ya ka perthei te hangne nga try ngidei ban senguthu te hangne ya ke ban saja ya ka ne ka Briew ka balang kumbala ja ha ki por manshwa
barkan jabing hakisi ke bakhadu baru tahu pesenyo balang u soitan u la the buk na ka sentu jong u ka kum ka wa hang ni ka ka theo chpang ka jaj penreu lane ki sim lane ki sipai lane ka kata ka Briew ka bala syong halor ta mar Khlaw ka dan bentalem ban Beh Beiñ Iaka ni ka we ka Briew ka balang ka shisha khnang ba un penrong no ya ka kata ka kamut pendu lane un penjot no Iaka ni ka balang ka shisha namar ba uni u soitan tingin de ban sautu Iaka Baibl namar ba uni u soitan u perangkam yaki hima yaki Briew yaki jaj Briew bat Iaka balang hiru ban penjot Iaka balang handai ladang im sautu Iaka jing tu lupa te hai ngidon te namar hane ka Bible ke thu ba Henry kata ka khandeu kala yarap ya kata ka Briew te haki por manswa ka khandeu ka theo phanga kane ka mariang haba ki Briew kala phet ka leng sadong kane ka birthday te kila don ki bala like im kila don ki ba kila shong no shakwe pat kari kum haka por manswa ki ba bon ki Briew ki ba nang tai na Europe kila phet sha America haka por ba ka Jingpynpaw haka balang la reflect bile history te yakani namar kani uni u Iakjakor ula the buk na ka sentur jong u da kata kawa kamu da kita ki sipai da kita ki Briew jong u ya ka ba ula pensoil ne ula syukur ban Beh Beiñ Iaka ne ka balang ka shisha te hang ni Henry ki babon hi haka history ki dang don ki ba la lajim te ka Bible ko ang biang kumne te hang ni ja ayu ya kata ka Briew ha kita isi ki ba khadu te utaw Iakjakor ula sngau bitar lep ya kata ka Briew bado lej ban ya le thma kita ki ba sa na usmbai jongka kita ki ba sumar ya ka hukum jong Blei bat kita ki ba bat ya ka jingphla ya U JISU KHRIST te ula yeng halor uchiap ka durio hang ne phu I une u Iakjakor ula lej ban ya le thma ya ka balang ka shisha ka balang ka bat ya usmbai ka shisha kaji kai ka shisha ki ba sumare ka hukum ki ba phla U JISU u la lej ban le thma u ne u Iakjakor u sentiment te ka ne ka long ka ba kut jong ka jingale jong u bat hang ne ka long hukum haka jing tanju ka ba khadu ya ka ba un satanju ha baro ka we ka prathei te u ne u Iakjakor la da pyllait kitab ka ba khatlai u la ai bor how ta umrat Khlaw de Briew baru de ru sim u basan syar haka hima rom kat kum ka Bible te uni la da ki Briew kim mani ha u ki Briew te uni un penyap no un hukum yaki Iaka sarkar ban penyap no namal ma u syar bat ka sarkar baru ka we ka pertai ki ya but ya u te kane kala kut tangkum ne tengin sapej hakwe ka por phang ka kitab ka ba khatlai Jingpynpaw khatlai Henry ngim dei ban sapting shaphang kini namar ki babun ki Briew ki kham sapting ya umar Khlaw ban ya U Blei namar kane kata U Blei ula pha haki te kublai si bunya pi baru ki ba page ni ka video te la don na pren jong pi ki bom sing tu te le se namar ka ne ka de ka phang ka ba kham e ban so tu te le se ha ka we ka por pen so se tu te ha ka ne kitab jong Daniel bar kitab Jingpynpaw ka don be kum ka jingele baru tahu Iakjakor bar kita ki Briew ki ba shisha Henry ki bom sing tu ki dang mut ba ngi ya benyam handai kam dei kumta